Janshis nem tam ki asha ki brigi nong tre bahakmat haka jinga kun persya ya ka klam jupang coronavirus jong ka thain dangar ki klem padyo satya ya ka tulop baki de banyo ya ka ne lai thu da uba Himalaya emsyang pliang UMLA ka mosen ram habai keren berki nong thok khubor haka singi palai hadin balakur ke jingalang ute UMLA ulapun pauru ke jing sukya halor kane la ka baong bawatla ka tulop ka daitang 1000 tingka sibnai ka sarkar ka klem la bansiu nolor kata upun pau ke jing sukya bagi teki asya haka jinga kun persya jongki ka klam jing pangru kim don satya ki jinga da ki bakar pang kum ki PPE ki mas baki dei banyo na ka sarkar kumta ulakan tuik sarkar jela lengba menteri katan ka koi ka khya uba el hek bagan le sitom no bansiundap ya ka tulok basa ka jongki habaki wan ni kendu ki asya mendakasi ya minister ngi sngo si bagi ni sngo baki asya jong kane ka tanjungi hadu menta kimpat yo ya ka jingsiu lajan sistem kabaki yo kade hau hajar arpo wei tang riu benai katang mul kiyo tang riu hajar ten nadu snem ubenai jun mencem snem hadu ubenai jun mentah lalong sistem kimpat yo sinayaru kata kade tang si hajar si benai ten nakaliang ka sarkar ngamtip ke gadau ba kasuki ban pelaj yang dipisah ka sarkar kemut naka NHM kemut ka NHM kade ban pej ban pelaj ya kena kepisah syaki asya la sistem mentah te hakum kena kapor pandemik kini ki asya baro ki trei sitom ban lej kisnong ban ai ya ka awareness halor kane ka corona nang ta ban lej ban contact tracing ya kito ki belong high risk but ki belong positive cases jong ka corona om don jingyada ai hapo kamet jongki kim shumyo PPE, kim shumyo mask, kim shumyo sanitizer. Nrei bopli gini asya ki risk ya ka jingim lajong ban lej ban tray ya ka duty. Katamut ki lej ban le contact tracing ki lej ban wat mano ba eu te nang dawa jur hakmat ju minister menta ba indal poisa slong in sngoba ban le kham kloi ya kan ka kam da ka ba pelaj ya ka pisah jong ki asya kabalasa om dei tang lese haka district jongi om dei tang ka thanjongi lese ka state bor koi ka baar galong ba ki asya baro ki de banyo ya ka jingyada da ki kenja mas nangta ki de banyo da ki tigi windshield face shield nganong ki face shield ki bandon kam ba don kam de ki raincoat lada om dei PPE tengi kwa ba ki ne ki long kumi jongi ki batrei jar hagi nong kendong ki de banyo ya ka jingyada kita kilong kimat kiba kongsan hakmat jongi bat ngakwa ba nakaliang minister in the budin dalam poisa silong yakini kikam